Kong Ampareen Lyngdoh kaba dei ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka jylla ka la jaw ummat da ka jingkmen hadien ba ka kashari Meghalaya High Court ka la pynksan ïa ka halor ka mukotduma tah silieh ne ka jingsieh thungkam nonghikai. Ha u snem 2009 ka Kong Ampareen ka la shah kynnoh ban don kti tah silieh ïa ki marks jong ki nonghikai ha ka kam thungkam nonghikai skul ha ki skul sorkar ha katei ka por ba ka dang bat kum ka Myntri ka tnat pule puthi ka jylla. Mynta ka sngi hadien ba la ïoh ïa ka jingpynksan na ka High Court Meghalaya, ka Kong Ampareen ka la ïakynduh kyrpang ïa ki bahaïing hasem ki nongïalam jong ka ha ïing sah jong ka ha Laitumkhrah ha kaba ka la kdup ïeit bad ai mynsiem ïa ka bad ha kane ka por kam lah khlem da jaw ummat da ka jingkmen hadien ba ka jingïakhun kaba la palat 17 snem haduh mynta. Hynrei ha kawei ka liang la ïathuh ba ka thymmei khubor ka la ong ba ka CBI ka lah ban leit tied jingkhang sha Supreme Court pyrshah ïa kane ka rai jong ka Meghalaya High Court ban pynksan ïa ka Kong Ampareen bad arngut kiwei pat ki ophisar barim ka tnat pule puthi ka jylla. Kane dei ka sngi kaba ngam don kyntien ban kren. Ka shu dei beit tang ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u ai ïa nga kane ka bynta ba ngan ïoh ba ngan leit sha ka court ba ngan pynkhuid ïa ka sia ing ba kiba katto katne ki tah shi tah halor ka kyrteng jong nga. Katno phi la pynmong ïa nga, katno phi la pynsngewsih ïa nga, katno phi la kren beiñ ïa nga. Hynrei ngan duwai mynta ïa U Blei un ai ïa nga ka bor ba ngan map ïa phi baroh. Dei ban map, dei ban buh nud, dei ban buh khong. Bad ngan duwai ba U Blei u ai ïa nga kata ka jingïohi jngai ba ngan lah ba ngan map ïa kito kiba la leh beiñ ïa nga, kiba la kren beiñ ïa nga, bad kiba la pynpdang ïa ka dohnud ka jong nga. Nga sngewnguh khamtam lei lei ïa ki ïing ka sem ka jong nga, i lok jong nga i Bah Fantin, i khun jong nga i Jade, i Grizel bad i Kyra, ki para ki hynmen ki jong nga, kiba ar ym don shuh hangne ban ïohsngew ïa kane ka verdict. I Kong Queen i mei jong nga im don shuh ha kane ka pyrthei, ki ïap da kata ka jingsngewsih ba don kum kata ka jingkynnoh, hynrei mynta ka sngi kin kmen ha bneng ba ki ïohi. Bad nga la pyrshang kum ka khun jong i Bah Peter ba ngan ai ka jingshakri kaba hok, ka jingshakri kaba beit, ka jingshakri kaba khlem phai liang, bad ka jingshakri kaba khlem leh shiliang. Ka dei ka sngi kaba kmen ïa nga. Ngam pat don lut ki details jong ka case namar mynne baroh shi sngi nga leit tour sha Jirang. Ngi leit ban plie ïa kawei ka factory shapoh Jirang, khlem don network, ngam da tip bha ïa ki details, hynrei kumba la kren i Jade iba dei u advocate uba la pass da ka kyrdan kaba biang, ba in pynsngewthuh ïa nga ba mei ka la kut ka case bad la drop ïa ki charges pyrshah ïa nga. Bad nga ai ïa phi kawei ka kular ki nongkyrshan jong nga, ba phi ka jingïaishah jong phi, ka jingkyrshan ka jong phi ka khlem long lehnohei. Bad mynta ka sngi kane ka judgment kaba la loit ïa nga na kane ka case ka la wan. Bad nga long ka briew kaba sngewnguh shibun bad kaban ïai pyndem ha ki jingduwai ha ka jingshakri ka jong nga.